Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka kubor baman kasngi belawan ra syapi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Rengkat lang bat ka perthai barok koi. Ki riau ngai jong ka balang Katolik ha ka jala Meghalaya. Henne ka sngi ka artarik unai weng arjar khatpra. Kila rakhi ya ka sngi buram jong ki minsim ki bala khlatno ne ka All Souls Day. Da ka balik bu sentio ha ki lom jing tep jong ki ba eat baton. Bat ya shimenta kerpang ha ka jing kenya mas bakhoi ka balalong ha lom jing tep ka balang Katolik halaim kra shalom. Watlah pedeng ka jing ther jong slap ubajur ki riau ngai ka balang Katolik rengkat bat lagi bahayeng hasem kilai shimenta da ka jing riau blai ha ka jing kenya mas bakhoi bala penbenta da Archbishop ka Jilan Yamba Shillong Most Reverend Dominic Jala ubalalong ukongsan bala senran lang da ki lengdo soblai. Katkum ka jing hikai pateng jong ka balang Katolik ka jing kan mau buram ya ki mensim malahlatno kalong banduai kham kerpang hagani kasngi khnang bagitu gi ba baton ki balak flatno kin yo ya ka jingsuk beneng ka bom jukut haba kila no yakani ka perthai shong basa ka balong tang shi tengpor.